Kinong yalam ka seng Kongres na Ribhoy District menta ka sengi, kila ther ka sarkar BJP ka bala lam khamat hari India, halor ka kerdo kam kerdo jam, ka jingdu mensim ki samla pule, watla kila pendap ki jing pule ki bapher. Habakran syakilat pathai khobor menta ka sengi hanong po, uba CBCM uba dew ad hoc president ka Ribhoy District Congress Committee, ha ka jing dan lang ki dokhat ka parti ulaong, bakum kinong yalam ka parti hari Ribhoy District, kidap da ka jing sokya ka bejur halor ka jing nang yar ka puli keputhi kayo kam yo jam ki samla watla ki khon samla ha ka jalla bat kari ki laj ban pentibet bat puli ha ki lain bapher bat penlut ru da ki phaulak ha ki jing puli pen ban ha ba ki laj ban thap kam tang khat ar na ka shi hajar ki ban yo Ula ongru bana kalyang Rahul Gandhi kum uway na kinong yalam hakaseng Congress ula tur sa Gujarat bankran halor ki mat bapher bayadey bat kijing ki samla kum kajing latu kijing kilinit kajing pendam ki examination badey banyakun kajing penslam ha kathungkam bat kajing jur kajing bom yo kam yo jam ki samla Ula ongru bakidan shibun ke exam bapher kum kanit JEE, SSC, UPSC, Railway Recruitment, bat haba khen kolum ka jing siu pisa ki samla ban thap na ka benta ban yo yakon exam, kala long ka bashir khai bat poi da ki laklur. Henry ka basmusi ka long batang khendiat ki samla ka ba yo kam, kat ba ka tei ka pisa ka dei tang ka jing bento sya ka sarkar, kat ba ka jing surtok bat ka jing tim ya ki samla thap kam. Kumta ka seng Kongres ka khat ka weri ki khon samla na Ribhoy bat na ka jalla bakin mi shakhamat ban shlur ka minsim ban yakhun ya ka hak namar ka sarkar ka le bom salya ya ka jing bat ka jing yakhun ki samla ha ka ri bat ka jalla bat kin mi ban ai jingmut bat ka seng Kongres kan pedyang ye kini ki jing ai jingmut khanang ba ki samla kinum long langknya na ka benta ka bet ka byang lang baro namar ka seng Kongres ka dan ya ka thong ban se ye ki nong yalam na ka benta ban num dan ka jinglute na ki long yeng long sam bat ban pen bet thama ya ka rukam trikam ha ka puli puthi bat ka yo kam yo jam to nangkong nagaliang junga kun u ad hoc president jong ka DCC kom chairman election campaign committee bala entros nagaliang ka MPCC Ribhoy mentagasi lakhot ya ka jinga selok ha ka ji dei ka jinga mir jumot bat ki wi kam andring specific bait tek ha ka bay dei bat ka policy trekam ka baka parti na high command na Delhi ha ka jinga dei bat ki samla kalawe jong ka India ni simrai tanggata baka Ribhoy district kadon ka banta ka bakraw ban ai ya gani ka kubor syabaro hinong song jong ka Ribhoy ka bakentup lese ya ka state ya ka north east bat ya ka ri India hi bro kawai halor ka thame ba ki samla ki dei ke lawe jong ka ri India jong ya ka ka ba u Rahul Gandhi ulalek visit dalade chapo kota Rajasthan kashlem jing saindur naga benta ban pentebit ikirdan bakar jadi halor kata kanong rim ka Ribhoy district ru ni kwa bane simbenta ban ya kubur lang ya kani ka benta ban pen sotho ya ki nong song sinong jong ka dong Ribhoy ki kimi ki kwa ki khon samla khamtam ki bala nang lastan ki ba ka seng Kongres kadon ka benta ka bakraw ban khot ban wer ya ki khon samla jong ka dong Ribhoy ki ba ngi la sya ban ya lambakla da kita ki policy trekam jong ka sarkar India ha ka jingi dei bat ka kampule puthi kamtam ya ka jaka ka ba ngilatip hibaro ko gar India ka dei chapo kota ha ka we na ki city jong ka Rajasthan ka ba baro ki kun samla ki ba la pentebit ilade ki ba le chaki ki jing pentebit ban pule engineer ki ba le ban pentebit ban pule doktor ki ba le ban pentebit ha ki exam ki ba pher naga benta ban build up yalade ban yo kam yo jam
but ban ai ke jing chakri ke bawah ke India bro te ngia khot ngia wer ki kun samla namar ba ka sarkar India ka jungi haga jing alam jong ka sarkar BJP mentah po sentar I kumba kam don por ban perkhat ban saindor ya ki kun samla ban ai ya ka jing hikai ke babit ke babiang ban pendunaru ya ka jing lut jisep kumba ngite karu kom pule hari India kalong kum ka kor ka bapen dan kam ban kni pisana ki paid ba haga nogor kom ki don ki sistem ki bapher haba pule gini ki kardan tiba hab ban petbit LD ban long engineer ban long IAS ban long doktor bat kiwi ki jing pentebit nak banta ban sandur ya kari India jungi ka yalam ban penlut ya kapisa jong kinong song sinong bat kata ke jing penlut kalong kume nalor ki school ki don sa ki coaching center ki jing sew ki bahe haga balaja haki longying ki babun ki longying kaba kta ya ki longying hapo kari India jungi ni na kadong ribhoy ru kadong ribhoy ji kam sa din chu nilai persang ban penmi gi kun samla ki ban pule ban petbit ele ban long doktor ban penmi ban lek engineer ban penmi ban lek pule gini ki UPSC ki lamba kini ki entrance exam ka NEET ka JEE bat kum za terjar te hakini ki jing persang ban let pule ki jing lot babon pa ka ba lakta sisa ya kalong yang kalong sam ka bagi kmi lenti bagi kun ki enda ki lalek pentibit kum banong no hapo ki hakisan snem ka jing lot ban yakun examin laisha ya kamang tengka pule jong ka sarkar India government of India kata ka SSC ka UPSC ka RRB ka railway recruitment board ka JEE bat ka NEET hakini kijing penut kalong kumne ki samla ki bapule hakini ki jeka haka SSC ki don hadu arklor haka UPSC ki don sanlak haka railway recruitment board ki don kuba sanklor tam haka joint entrance examination ban yadai bat ki jingpule ki engineer khat sanlak hakani ganit bapentebit ki kam medical arpu arlak henry ke jing penlut kepala syirkai ka kot daki arpu lak klur haka SSC arpu san lak klur haka UPSC lai ponreu lak klur haka railway recruitment board iway point lai lak crore haka joint entrance examination na mentaki bapule engineer iway point lai pu arklor haki bapentbit banlai agane ganit tekani sisa kalak ta hadu kata ya kilong sanjo te ka Ribhoy district ka kwa ro penken mau haba kilek ban pule susim nuk satang kane gawe ka khana ka bakarteng ka sneha deleng ba jungka lalap bunteli kinuk sa ki bakta sisa ki kun samla ki bakwa ban betubit ilade but kada mention hangne ka ongkum no meipa pilasenia hanga ban ngeru baka kun jongpi kan pule minat ban tresitom ban long doktor henry ngam don borsu ban ile biang ya kanit ngalayo ba ke esin kabaningkong ban lale ya kanit exam tang baka e gabala ban pentikina ba kanla ban le ba biang sasisin namar ba ki jingkeli kilalik haptho biang sasisin bat omla ban pas season pass bat kata ka
kalong ke ka ba pen kuslai bat pen jenjar ki long yang sem ki kwa ban betul ni tang iwe nakalai hajar ngut balong balak balong IAS tang lai po nakalai hajar ngut ke balak bandrung ha kata IIT tang sispa prapo nakalai hajar ngut ki bakalalong doktor tikane kalapan kita iki kun samla ki jeni nam ki phaidin no mentoi syu ban pule ban pentibet yala de ten mar kata ka Ribhoi district ru kadon ka jing songkit kli ban perkhat bakumno en1 ra ya ka jingdon kam ya ki kun samla jingi banlong ki baslor banlong ki ba ajing mut ban join ya ka platform haga jing alam jong iba Vincent pala kum unong yalam ubalayo i jengai hapok ka jela ukwa bane simbenta ban lum banlang ki kun samla ban tur sakhamat bangin tei biang ya kata ka system ka education system ban penbet thamai penbet bha ya kar kom perkhat perdany ha kata ka education system tingi wer ngi khot sombai ki kun samlam paro bagin tur sikmat banai jumut but ka Ribhoi district ka Sngau ban pasat lang igene ka khobor om tang nang banta kinong sing ka Ribhoi district ki parlok ki ba ki ba thoing gi jingi apok ka jalla ka jungi kanot isi barok ka we ban ya join ban ya snok tilang lang ba kane ka leadership ka bakwa ban lum ya ki kun samla pule ka ba urahul kan hi dalade olale tengiru ngidon ka ju ka sur ka ban pen snow lang na Ribhoi district ba ni khot ni wer ki kun samla ki banang bastat ban tur sakmat saprang ban ai jingmut ka seng kongres ka welcome ya ki jang ai jingmut ban ya plan lang ban perkhat lang na ka benta ban saindur ban penbha ya ke education system ban wanra thamai na ka benta ban nom kta ya ka kamai kaji bakan nom kta ya ka jing penlut kai ya kapor haga ba ki babon nang ta nag lawan phai kem poi ka thong ki hap ban pech sa ki kambala ki ba om tikini tikana tengim kwa bagi kun samla sisen bagi ayat cekman in yo bet ya ka kam ka babet bembiang ban ka seng kongres ka priang sobha ka khot sobha ya paro ki kun samla pule bakin ya snok tilang ban tre ban ra ban ajmur ban mano ban kren om tang samadan don kam ki rusai ain di banyo lat ban kren ha parliamen menta ka seng kongres ka don kandai ngot ikwa ban wanra nang plus isu ya kilidar ban ai ka opposition ka banyate ka banyarap ban penbha ya ka system jong ka pule ka puthi ka system jong ka jing penlut phut ka system banom don chu ka jing lute ya ki longying longsam habalik ban pendebit iki hari di ban wanra da ka system ka banom kta ka jing lut jing sap ka banom kta ya ka por jungki ka bagi hab nile iki bun bun sam retik kumalapan mang ya ki ban pule kata kapor kata ki dulu tidak kini kitin ki bakalian da ka mensim da ka jumut ka bakit kli ka dong Ribhoi ha ka jing alam jong ima Vincent pala hapok ka state ka jungi ha ka jing alam jong ki parlok riurang ba ki basimpang hapok ka Ribhoi district jungi menta ki sni ni don kani ka juk ka sur ka ba encourage I mensim ya ki kun samla ban tur chakmat bakin nom ting ka sarkar kamdi ka sarkar tang UAR ka di ka sarkar jong pai ba bakin pensngau bakin wan chiki jing alang bakin ai ya ki platform ki baper ya ka jimut jing perkat jong ki bangin pediang ban wan ra ya ka system ka babit ka babiang baka sarkar ka hambat jimkia omdi bakan sule don bor omdi bakan su implement tang na kamenta ki ka to kanengut herai ban implement ya ka education policy ka babit ka babiang hagar kom ka pule ka puthi ba pangro ka wei pagawai ka longyang longsam hapok kari India jungi bat khamtam na Ribhoi district ni ai kene ka jo ka sorban support ya ka jing thumu ka babha jong rahul kandhi bat ka jing thumu ka babha jong ki khana pule ki jungi ki kimi ki pa kim de ban kan randin ki de ban tur sakmat ki ban perkhat bania ban pendat kam ya ka ber perkhat ka jung ki ka jing tip ka jing nang jung ki lang ba ki social media lang ba ka jing lek
bani chim benta physically katkum ka bor ko jingki na ka benta bangi dei banwan ra shisha ya ka system ka bit ka biang ka jing penut konsep ka jingyo kam yo jam bat ka jingyo hok ya ka hok la jong ki khana pule jong dan kini ki kentin ka riboy district ka ai ko kubor siang paro kinong sing ka riboy banya join han lang ha ka state ha ka not is bat kari hindia hibro hoy banwan ra no ya kasur upaj ba kasur jong ki nong pule bakim dei ban kanran din ki dei ban ra sakmat kita ki badan hapok ka parliament ki la ban yatai agar kom ka badai ban la dale bakla ka sarkar ka don ka opposition ka badon ka jiperkhat ka baklan ka babit ka babiang hapok parliament ka ba menta tang ka kongres don kandai bakdai ngot bat shen kin saya snok tilang na ka jingha kari dia kene ke message na ka dong riboy bangkwa banwan ra ya ka jing atli jong ki khon samla kimdei banting kimdei banrin minsim kimdei ban kanrandin tur saprang ai ka kubor lengba ki platform ki bafer kumba ka juk mental ade ka juk jong ka science and technology to ya pedon kam kat kum kerdan ka mama pipit pinang ban ra sakmat tur saprang Syaka state government, syaka central government, banwan ra system ka babit ka babiang